Menteri ubah kami Ekaternat Sports bat Youth Affairs ke Jelam Meghalaya ubah Bantai Dor Lengdo ha ka arpulai terek uleber arhajar arpuar. Ulelet jurep ya ka Jawaharlal Nehru Sports Complex ban pet ekjing peniat cakamat ekjing Shnathmai ya ka dengan madan. Bat ekjing jurep ule syam baki kam kijam kelayat bha bat kem syamlong kibasuki AA. Uba Bantai Dor Lengdo ulelet jurep ya kena sports complex rengkat ke jingidan lang kihe Ekaternat Sports bat Youth Affairs kinongelam ka Meghalaya State Olympic Association bat ki kontraktor ki bapentrai gakam. Menteri Sarkar uloong baki kam kijam kelayat bha bat kejingtai kelongkat kum kejuk start ke bamenta. Da ke bapenon kam gi kor ki bor bat ki prefab bat la betharu ki kontraktor ban penti kena bagi de ban pendap kloy kejingtai bat la kami lenti ban pendap kejingtai baro hubnai risau nai wiang menta kasnem. Uloong batang sedap senapan bahaya kena sports complex ke Sarkar kelapan krek ban penlong ya ki babonjat ki jingel akai ban kentiu ya ki kamel akai ha kejela. Uba Bantai Dor uloong syok-syok ban ke benta ban penbha ya ka Jawaharlal Nehru Sports Complex lamang ban penlut kumba saupo klur tengka AA. Kata ban sena ke badan nil akai football ha ka ban siang do natural turf uba paka ban yok ban penil akai ya ke national but international football match bat ontai ru ya ki gallery. Nalor kini uloong bahaga 5th ground ansna ki indoor sports hall ka bandai ke international standard ha ka jinglut ba kandai po nyo klur tengka. Ha ka jakai lakai tennis ansna no da ka swimming pool bat kiwe ki jat jing lakai indoor ka bakot sakalai kandai klur tengka. Bat shan an sakot tender no na ka bentaban peniat cakmat ya gini ki jingtai. Bat ulia tho ru balakot tender ban senapan bahaya ka crinoline swimming pool ha ka jinglut ka bashpo klur tengka. Harga bedai bat kamaran first ground nak liang ubak Bantai Dor Lengdo uloong wa uladep ban penbena ban siang no do artificial turf agak dengan badan bat ban senai ke jakasong joginong petkai baladep ru ban pa ek estimate bat kan slam syok ban kot tender ban penyak cakmat ya ke jingtrei bila ila ke jong khmat ke jingtrei ke layak khmat dedai na takada ngawan ban jurip mentah sengi namar ngakwa ban make sure ban ensure mat dalong kumno mentah sunam ini ban pendap bino ya kan ka jingtrei hang ne kumba ka jingtmu jongi ka long bangin pendap ho banai Oktober lan November tenrai dalong kumno ngikwa ai ban pendap no nomor ba ginang penabun ki event ki ba ngikmi linti bangin pelong kan ka caka kan ka madan JN Complex kai ka jingap ko jong pia kan ka jingjurip nomor ni iba kinong trei ki idura ba banyak compare ya kata kom maramot hagi port bal ni iba ki bon ma kita kinong trei ni kita ki kor ki bor rek balong metang ikdura wa kam suki phi mentarang sedang de gini nang mentakat no play kat tu ngiladep ika foundation mentar kila sedang ban peniang tengah sarai phi gani ka compare dia gani ka structure ngani sui phi ngile prefab pre engineering kala don lang tedai na takada ong phi badon kam ngani de ki kor ki bor bada ka juga por ka de kat kum ka juk ka bamenta intai gani stadium jadi kata na takada dari wala kataru na takada ngala khot lang sini ki kontraktor begini don lang ringkat nadap nang ni nyok bani keren batki kindu suthu ya ka timeline kum bangila set na kaliang ka department ka jongai to ko ni ka jing sna pulha kan dai tang ni JN Sports Complex kan ni lang ni ki ki jakai ka ki bodon ka kelang ki buta jong ni ka JN Complex pi ha kani kari ha po JN kani kari ka madan football nong ifi hangtai hadien kan don ka sakawai pat ka wei bat ka indoor sports complex ka ba kin bon ki discipline ki jing lakai ki bandan hang tai bat ha juga por hang ni ha po tennis court ki bapi imanda kan sawan ka swimming pool kan sawan shu ka indoor stadium tiga ka jing tai ngau pi kam dai tang hang ni surrounding jong kani ngin penitenan bat ya kani ka nadu bangirung nang tai pilai nginang le shibon ki ban pen keladur bakani ka caka hang ni borok koi kan long hina ka benta ki kami le kai ki bo ya dai ha babon ki liang pilai ki jing tai jungi kala sedang dai tanang ni nadu nang tai nak khmat ngin sedang bat kumju ki bangi kwa ban pendap di kini arteli ki bahe phi kani ka long kumba sau pokor duna kani ka JN Complex bat ka madan bat ka sitting bat kini ki covered gallery bat kumju katai ka 5th ground pat ke indoor international state of arts kan syong kumba khandai punyo kurut ngila khot tendar bat kumju katai hapo tennis court kan don ki swimming pool kin don ki bon ki indoor activities mo ki discipline ki bangin bu antai kan don kan long kumba life ho khandai kurut ka criminal swimming pool ngila khot tendar kumba shipho kurut
kini ki major project ki bangila simkhian na kaliang ka state ka jongi ngongi fi hadien ngiladap san pusnem kan long ke ki jing le rain la dang imla ban penbiang ini ki bro dengan dokumen mga simkhia bat uchi minister ba government jongi ki colleagues cabinet jongi ki bakloi ban pediang ya kini ki jing terwa nakabenta bangin wan ra ki infrastructure ki babiang nakabenta ki nong il akai bat ki nong song snong nakabenta ka jella ka bai ki jongi tekan ni ka long ke ngan itu fi ka achievement ngan ong no wala da ka kam kampat kadang yai ru an ring ong fi ngan ong fi pat ba pili la ka jong khmat pat ba ki kam klayai